Khublei ïa phi baroh, sa shisien pat nga pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka channel Khasi Kitchen. Mynta ka sngi ha kane ka video ngan pyni ïa phi kumno ban shet kylla lane shet sboh ïa ka doh masi. Nyngkong eh ngin ot dkhot shuwa ïa ka doh, nangta ngin sa sait bad ngin sa thep ha u pressure cooker. Hadien nangta ngin sa ber mluh. Nangta ngin sa tap bad ngin sa tiew ha jrong dieng. Bad nangta ngin ap ba un siaw shisien siaw. Hadien ba la dep siaw shisien siaw, mynta pat ngin sa kli. Barabor haba ngi shet doh ngi dei ban kynmaw ban shet pynsngat shuwa ïa kato ka um ba ngi sait doh. Khnang ba ka um bad ka khleiñ kaba don ha ka doh kan mih. Hadien nangta ngin sa thep ïa u rynsun khyndiat. Nangta uwei u piat ba la ot heh kumne. Nangta ngin sa thep lang bad u phan. Nangta ngin sa theh da ka um khluit tang ban tap ïa ka doh. Ha ka por ba phi phon, ai phon lang bad u phan mo, nga la kum bakla, nga dang mut kan jem kloi ka doh tang ba em. Hadien ba ngi la dep thep kumto ngin sa tap bad ngin sa shet. Ngin sa shet kumto haduh kumba 14 ne 15 sien siaw ei ei, khnang ba ka doh kan jem bha. Hadien ba la dap kumto kumba 14 ne 15 sien siaw ei ei ngin sa rah noh sharud. Bad nangta ngin sa plie haduh ban da jah kato ka jinghaw na u pressure cooker. Peit, nga la ong ïa phi ba nga la kum bakla thep lang ïa u phan, u phan u la pra lut kumne. Te wat nym ïa thep ha ka por ba phi ïa phon mo. Ban shet kylla ïa ka doh pat, hangne nga pyndonkam ar tylli u piat ba la dep ot rit bha kumne. Nangta u rynsun bad u sying. Nangta une u sohmarit. Nangta lai tylli u sohsaw ba la dep grind bha kumne. Ki jingshoh hangne pat nga pyndonkam shiteng shamoit une u jira, nangta shiteng shamoit une u sying dhania, nangta lai ne saw tylli u long, bad ruh nangta une u elaichi lai ne saw tylli, bad nangta kane ka la kyrpad. Hadien nangta ngin sa pynkhluit ïa ka rai bad ngin sa thep ïa ka umphniang. Ka umphniang, lada phi ïoh kato ka umphniang saw lane kato ka umphniang bam ka kham bang. Hadien ba la khluit bha ka umphniang, nangta ngin sa thep ïa kine ki jingshoh baroh. Kito kiba kwah ban shet kylla tang ïa ka doh suda ruh ka biang, phi lah ban ai ai phan. Nangta ngin sa king kumne kumba 20 ne 30 second ei ei. Hadien nangta ngin sa thep sa ïa u piat. Hadien ba la kham long byrsaw bha u piat, ngin sa thep sa ïa u de u rynsun bad u sying ba ngi la dung lang. Nangta ngin sa king bha bad ngin sa shet kumba 30 second ei ei. Hadien nangta ngin sa ber sa ïa u shynrai. Nangta une u sohmynken powder lada phi kwah bamsat. Nangta une u dhania powder. Nangta ngin sa ai lang bad ka um kumba shiteng pila ei ei, khnang ba kine ki jingshoh jong ngi kin ih bha. Bad ngin sa king bha kumne, bad nangta ngin sa shet haduh ba ngin ïohi ïa katu ka umphniang kan per hajrong. barabor da kynmaw lada phi shet jingshet, lada phi kwah ba ka jingshet jong phi kan bang bha, da kynmaw ba ngi dei ban shet bha ïa kine ki jingber jong ngi haduh ba kin da ih bha. Lada kine ki jingshoh jingber jong phi phin shet haduh ba kin da mih umphniang kumne, ka jingshet jong phi kan bang bha. Te hadien nangta ngin sa thep ïa kane ka doh kaba ngi la dep phon. Nga la kum bakla shisha ba nga phon ïa u phan bad ka doh ha kajuh ka por. Tang ba kan ym pher ei ei namar ngi ïoh jinghikai na ki jingbakla jong ngi hi. Hadien ba ngi la dep thep lut ïa ka doh baroh, nangta pat ngin sa kieng bha. Nangta ngin sa ber ïa ka mluh. Bad nangta ngin sa tap bad ngin sa shet kumba 6 ne 7 minit ei ei. Hadien ba la dep dap 6 minit ei ei ngin sa kieng bha biang sa shisien. Hadien nangta ngin sa thep sa ïa une u sohsaw ba la dep tylliat. Bad ruh ngin sa ber lang ïa une u sohmarit uba ngi la dep dung. Nangta u sohmynken bad ïa une u sla piat. Nangta pat sa kieng bha biang sa shisien kumne. Nangta ngin sa tap bad ngin sa shet biang sa kumba 5 minit ei ei. Hadien ba la dap 5 minit sa kieng bha biang kumne sa shisien. Shuwa ba ngin rah ngin sa ber lang ïa une u sla dohnia khyndiat. Ban kham pynbang shuh shuh ïa kane ka jingshet jong ngi. Te tang kumto hi, khublei shibun eh ba phi la peit ïa kane ka video mynta ka sngi. Lada phi shem ba ki videos jong nga ki long kiba sngewtynnat lane kiba ïoh jingmyntoi ei ei ïa phi, te nga kyrpad ïa phi ba phin ïa share lem ïa ki bahaïing bahasem jong phi lane ki paralok parajor jong phi. Bad kawei ruh nga kwah ban ong ïa phi ba kino kino ki kam kiba ngi leh teng teng ngi kum bakla, hynrei wat nym sngewpher, wat nym duh mynsiem. Namar ba ngi ïoh jinghikai na kine ki jingbakla jong ngi hi. Te tang kumto hi mynta ka sngi, nga ngeit skhem ba phi ïa sngewtynnat ïa kane ka video. Te lada phi ïa sngewtynnat, sngewbha ban ïa like, share bad ruh wat nym ïa klet ban subscribe. Te kumta hi, khublei shibun, ngin sa ïakynduh pat ha ki video kiban sa wan.